ha ka step prangap jong ka lai tarik uya yong ha ka por kumba 8 baje shiteng senya kawe ka kali gypsy jong ki pulit ka bala penyeng ha plau jong ka maulai police station kala sha wiangding ha kiri runar ki bamla aban ithu satya katkum ka tolong khubor bala yo lum laong ba ki arngut ki samna shinrang kila wanda ka skuti bat kawang petrol bomb ha plau jong ka maulai police station bana kalian ki pulit kila register case halor kate ka jingja bat kila penlong ka jing tokit ka babania banlap ksai ya kiri runar